kadai kasngi deng telai menbau Jisu urung syakan nombak Jerusalem bat usyong halor ukhon kada. Bat kisenran jong Jisu rengkat bat kipai ba basakhi yakani kasngi ki pertajam long balakor khu ya uta ubawan hakakerteng jong utrai hosana haki bahajrong tam. Long balakor khu ya uta ubawan hakakerteng jong utrai hosana haki bahajrong tam berkat bangi pej yakani kasngi jia ayu haki ar hajar snem menshua menbau Jisu uwan rung syakashnong Jerusalem. Ngin ya pej yakani kada khot ke basau posau jong ke gospel jong ulokas kalanong ke bakat kendai. Bat ke topik jong ke video jong aman takasngi kade ke ayom ke jingwan jengo. Ngin ya keren yakani ke benta Henry Hashwa jong kane ngin ya pej yakani khot ke bakam Hashwa jong kani kada khot. Kada khot ka ba arpu pra ka ongkum ne enda ula krenti yakini ki eki eru ula le shashwa bat uda kiu sha Jerusalem Hashwa jongkani ula kren ya ka we ka parshi la rafikan mau ka parshi ki shiphotli ki spai rupa kabadai ka parshi shapang utu ushakri baman ubabure ya ka spai rupa ba ai ukanra jong u hau bat kumnu ukenrat u ainong lene upen kesan ya kita ki arngut ki syakri ki batrei hok bat kumnu upenrem ya uta usyakri baman berkat bau Jisu daladehi urung syakasnong Jerusalem kapen i bau Jisu ulung uta ukenrat bat haba urung syakata kerdop jong ke Jerusalem syem larung kum uta upada kabor paniyo ya kaspa bat ya kanam nak mentai ladehi Henry urung daka jingjai jai tungin pai biang syakata khot ka ba arpu kandai kala jeru anda ulapoi hajan ke Betfagi ka bamut ke ying jong uding dembur ubaim bat ke Bethania ka bamut ka ying ka badon shibun ki deng dembur udeng dembur ubalong usembol jong ka jingkur khu ublei yaki khon Israel la rafikan mau ya ka we ka jinge thokana kumno haba Jisu utngan bat uwan ha udeng dembur panuat ya ka jimbam panuat ya ki so na uta udeng dembur bat haba uyo i ba uta udeng dembur don so kumta ukenrat la tim ya uta so bat haba kiwan pai ki lap pakat kum ka gospel jong Matias kalanong ka ba arpawe kadukhat ka ba khat khandai arpo uta uding ulayap kaju ka jingjia ka laban jia ha ka jingim jongi khmi bha ko ki parlok pi jonga yo ngin long kum uta usyakri bomman ubaburi ya ki spai rupa ki bala ai da utrai yo ngin long kum uta udeng dembur bom sei ki so hakata ka ayom ka jingwan jengo ladangi pai biang syakani ka khot ka ba arpu khandai ka ongkum ne hadu uta ulum bagi khot ulum ki olip haba ki ong uding olip hangni ka pen i biang kat kum ka jinge tholopa bau Jisu ulong uding olip uba her pateng na ka yeng jong u Jesse bat hakata ka tayo ka bakhaddo jong ta ki sngi jong upun lut bon bha ka por jong u halor jong ulum olip la rafikan mau hakatu ka met kumnu u Jisu udwai haka ka per Getsemane halor ulum olip Getsemane ka bamut ka per ka batliat ya u olip bat habaki teliat ya uso olip ka mi ka umpnyang bat kumjuru ka ja kat ba u Jisu udang duai haka ka per Getsemane u jau sep daka senam ki babon kim sngaw tho ya kata ka jingwan jong u Jisu wat ki senran jong u Jisu ki baya don rengkat bar u Jisu haman laki klimat haka jingim jong u makiru kim sngaw tho ya kata ka mission ka ba im jong u Jisu ki syubut ya u Jisu klem perkhat lane khmi bha ya ka lawe ka bansawan de na kata ka daw ki sakama haka por ba u Jisu u yap halor jong ading pana tat hado ba u Jisu u mipat na ka jingtep hangta ki sngaw tho shisha ya kata ka mission ka ba shisha jong u Jisu panuwan sya ka perthai larangin phai biang sya ka khot ka ba arpu khandai hadu lai posan ko ong kumne bat upha yaki arngut ki sanran jong uda ong haki khilej sya ka shnong ka badon mar persya yepi bat haba phirung ha ka shnong phinyo i ya ukhon kada ubala te uta ukhon kada ubompat judon basyong menuru law ya uta ukhon kada bat yalam yu hangne but in case ladadon bakali balay pilaw yu saong yu uta utray jong uta ukada naba utray udon kam yu haba kata ka ayom jong ka jingwan jengo kanwan u Jisu un pha ashwa ya ki senran jong ban le shashwa ban law ya uta ukada ubala syate hagi kendri jong ka jingdong ki senran ki badai ki syakri jong utray kinwan berkin law ya kita ka jingte na urendang jong pi bat jonga kiba uta ukenrat bakenja perthai utte yangi nama ba utrai udon kam ya ka jeng syakri jongpi udon kam ya ka jeng syakri jonga war kernga ya ka khli jongpi ladangi don ki khon jongi ki badon ka jimut banwan syaka kam jong utrai
wat khang yaki ngilap bon sen bahaya kane bahaba ki khon jongki ki lecha jinge seng shakwe par ki kun hun balang ngi khang yaki ban le kumta namar bangi sngo bakadon kata ka jinge pher ha ka balang wat long kumta namar ba utrai utheu tang kawai ka balang kabadei ka balang jongpi bat jonga ka balang jong utrai jongi u Jesus Christ mar utrai jongi udon kam yaki nak benta ka kam ka bakrau jongu wat khang yaki to ai baki senran ken lau ya uta utelai bat ba kin yalam yaki syakakam jong utrai pila ban keli yang ya kene ka we ka jengkeli balai ujisu ujit ya ukhon kada balai ujisu umjit da ukulai ubakham ikhan ban syong kane ka longkur kom le jong kinong sanshar hagi to kisngi bahaba unu ubakhrau unong sanshar lani usim ujab ya kathama bat haba wanrung syakata kanong ba unshim ya uwei ukulai bat ba unsyong halor jong uta ukulai bat unrung syakata kasnong bat katno kanlong kaburom lani kalar kabakhrau lada kitu kinong sanshar kinjit ya ukulai jongki ban syong kani kalong kum kadak bahabaki wan na kathama habaki job kabapen i ya kaburom jongki kalong kum ju menta syubu lada wan unu ubriu ubakhrau hakasnong jongi bat lada kinong bot jong kin wan ha ke ying jong phi bat kin pan ya ka kali jong phi ba uta ubriu ubakhrau unsyong bat ba unyaj unpe ya ka takasnong jong phi ngatharai barok nging kloi ban ai namar ba ulong ubriu ubakhrau kumju ru kajia bahaba ujisu urung syakanong ba Jerusalem shem lapan da ukulai Henry upan da ukhon kada uba ompat judon basyong menuru ban pen iya ka pertheba shem lawan da ka pangsiat ksiar lani da ka white lam kumbale ki wepat kinong sansyar Henry uwan sya Jerusalem halor ukhon kada kaba pen i ya ka dak jong ka jing skauret ujisu uang ba uwan da ka jing suk ngam syam wan ban penjot Henry ban penbha ngam syam wan ban penram Henry ban tei bat ban yarap da kitiar ka jingele Henry da ka jingi ujisu ujit ya ukhon kada umompat jusyong menuru kaba pen i ya ki samla ki khon samla jongi kane karta jompi kabangi jusya ya lambakla bonsin haki bor penthame jong kaperthei ukwa banjit i phi wat sngle ran ban phlayo wat sngle ran ban bot yo pendem yala ka jong ka jing im hau ujisu ujit kanang ya phi bat haba ujisu usyong halor ukhon kada haga dukhat ka balai phun ru ko ongkom ne kila siang da ki jankup haga ta kalenti hangne u Lukas u ong ki ka bapen i baki don shibon ba ka khtin jong uple ko ong hagi kitab kisim ka lenong ka bakhandai ka dukhat ka bakhat ar khat lai ka longkum ka dak ka ba ai buro kumba ka long menta ba habangi pendon burom ya kita ki star ki aktor ki aktris ki siang da ka red carpet kumju ru kajia haga tu ki por ki siang da ki jainkup jongki kabalong ka nengkong kabaar ki siang da ki ding telai kabalai par ki pertajam kada khor kabalai pu nyo ka ongkum ne ti haba ula poi hajan kad hadu ka bahir na uta ulum ki olip uta upaj ba sanran baro ki stang ban yelek men bat ban yero ya ublei na ki tin bajam namar ki kamba baro ki ba ki layoi nitip na ka jingtho haga khatin jong ublehi baki wan pilgrim na kashnong Galilea bat na Jericho kane kade kata kapor haga ba kibru ki wan cha Jerusalem ban rakhe ya kata ka jingur khiniam ka ba he ba ka niam ka jinglai hatu fiju perkhat ba hadu kat nungut kibru ki wan sha kata ka jing khawaniam hausnem 100 BC hadin ka jingwan jong ujisu kat kum ka sensus ka balat ho da governor jong Roman kaya tho baki langbrot ki baki penyap ha ka tu ka tayo ka long hadu arlak sanpho hazar teli ki langbrot ka baki shim jing khen shipho ngot ki bru wei ulangbrot ka ba pen i ba hadu shipho sen arlak sanpho hazar ngut ki bru ki ba wan ban shim menta ha ka ta ka niam ka jinglat hatu fila ban mudur kat nungut kita ki bru barkini barok ki long ki senran ki yalek men barki perta da ka sur ka bajam ka khot ka balai phupra long bala kurkhu ya uta ubawan haga kerteng jong utrai hosana haki bahal jong tam hatu fila ban mudur ya kata kapor kat ba ujisu usyong halor ukhon kada kat keburum jong ukhon jong ublei uwan syaka perthei da ka jing ngaurit Henry kini ki Parisi da ka jingdom da ka jing bishni ba mentah kila do no ya kata kabor ya kata kaburum kumta haga khot ka balai pu khondai ki ong ya ujisu ko no hikai to seneng ya kini ki senran jong me bakim de ban ong kumta Henry ujisu upen phai ki haga khot ka ba saupho ngan ong happy bahla da kin ngap jar ki mau hi kin sakang puk
PE haka jing im jongi ladang stang ban im stang ban yaj haglanti jong ko hok ka bayade kat kum ka mon jong ble ka jing tibriu tible Henry ka kandon an jong ka nyampat ka bat yangi habang stang ban yoro yau jisu kum kita ki senran ki bawan hagata kasngi Henry kini kin long yalam niam ki parisi ki ong hau jisu ban pen sange ya kani Henry u jisu u pen pa ya ki ta ka baong ba ka porthe baro kan yaro yau wat ki mau ru ki tip ba ude u khon jong ble tang maki hi ki bom tip ya kani kini ki parisi ki bakamen ban syakhot ki nong hikai ban syakhot ki kendrat ki phong da ki sut ki phong da ki sabti ban pen i ya ka perthi ya ka kardan jongki ban pen i ya ka perthi ya ka jing start ya ka jing la jongki Henry habaki yo i bagini ki senran kat ningot ki senran ki bawan syakata ka jing khawaniam ka jing la ki yaro ya utau jisu kila maham ya jisu namar baki le ya ki kam jongki ban yo ya ka burom nakibru ki hikaya ki we Henry ya la depat ki long mar persya ya ka jinglong ka bakenja mensim lada filong kum kita kin long yalam lani lada fi yo i kum kita kin long yalam kiar naki namar ka lenti jongki ka long ka lenti jong ka jingdong namar ki long kin long hikai ke bakenja do om kin long hikai ke bakenja mensim kada khot ka ba sau phowe hadu sau pho sau ka ong kum ne ti haba ujisu ulakham hajan ya kata ka snong ujisu uyo i ya kata ka jingle jongki uyam nakabanta kata ka snong bar uong haki a la phat tip lupa mapharu shisha hagane ka sngi yaki e ki badai ka jingsuk jongphi Henry mentala bure yaki nakmat jongpha na baki sngi kin sajia hapha baki nongshon jongpha kin ya ti kharai saudong ya pha batkin ker tawiar ya pha batkin ya setkut ya pha baro saudong batkin ya penkelon ya pha bat yaki khon jongpha hapo jongpha batkin om eno hapha ya umau halor umau naba pham shem la itho ya ka ayom ka jingwan jengo ya pha kaju kajia ha ka jingim jongi ladangi tip lupa ya kata ka jingwan jong utra jongi ngin pendap daki sipai ban parit kumba pedang sobha ya prime minister jongkari ngin ai salam ngin put ki jing put jing tem bat ban pedang sobha ya Henry haba ujisu uwan ban jengo ya phi un lap ya phi klem ka jing ban kre hang ni ka khtien uble ka ong ka ayom ka jingwan jengo ngakan mau hang ni ba haba u he police uwan sha police station ban visit lani ban wan ban inspect hang ni ka jingwan jengo kam shamut kata ka visit ka ba pet tang ya ki ba shabar Henry uwan ban inspect ban jengo ya ki kam ki ba shapo kumno ki maintain ya ki register jongki kumno ki trekam kumno ka jing kho jongki kumno ka jing fitness jong ka mat jongki shiba jongki kata ka jingwan jengo ka de kata un pet ya ki register jongi kumno ngi trekam ka an ka kandon ulabo yangi banle bat ki pulis ha ka jing tiang ya uta u he nongwan jengo ki penkre ba nando ka jing khoj ka jing penbiang ya ka register bat kumta ter Henry ya ki baki la le bakla kim la ban pembej dan lele ruem Henry tang ban sngap ya ka jing jupap jong ukanrat ka jing keli ka long ya phi bat yanga hato ngila maintain ba ya ka ta ka register ha ka jing im jongi hato ngila le ba ya kita ki kam jongi ne ngin yo ong kum utu usyakri ba syukur ubanot ban kedeu khti penban ya ukanrat ba ulong ubom jumap ba ulong uta ubabam ya ka hok jongki we ke ka ba ngi long ya lade kumtang ru ngi mut ba uble jongi ulong Henry haba utrai unwan unlap yangi hapadang jong ka jing sarong jongi bat ngi ya be ya ki ke ba kenja perthai bat hangta un penrem yangi pendon kambha ya kata ka talent ya kata ka sbai rupa ka ba uble u ai happy bat wat longkum utu uding dembur ubom don kisok hakata ka ayom ka jingwan jengo jong utrai yo ngin sha tim ha utrai bat bangin yap da ka jing yap ka ba shirkhai na kata ka daw to long phi ki bala khre namar kata ka ayom ka jingwan jengo kala hajan to uble ka jing suk undon rengkat bat phi na ka mata ka urom jongu amen bat amen